kapor mensua kim pat don baje Henry kiti pat ya kapor thia apor khi pat kapor letre namarba andariu uyar ubar kela khi na batia pat kela shet latio andariu pat uyar ubalai kasi shet jingtiu jungki kala debi lut kaja kajur kumta kila bam ladi bat endala shai berngot berngat kila leje kilang kha jungki harangkat ki umjer hauplang ha kapakaski kathabaya ki lakum ki maulanai bapernai enda kila poi halangkha kila penme ya kading kajing penme jongki ya kading kalong baki pen itu ya kajing thung jing tep jongki baki try kila wan poi bat kapan kemen ya kajing thung jing tep kamtam nile ya kuba ukhaw kumta kila tre la kata baro hisi anda jan met pat la riu kanyang kongwin kata kadai kapor bakin ya lek phaino shala ki jong ki yeng kisam kena samla ki lek takabara enda ki lek phai ki lek kai lenti kajing smobang anda ki poi hayeng kading berhem hatpe bat kido baterkong halai singyarding wow kajing ibang bat kajing isyongkun kata kadai kapor baki briu mensua ki aile man la kasngi kajing kemen jongki kalong ba lada ki jing thung jing tep jongki ki man ba ki kba ki khaw ki so ba ki jhur ki jhep ki so ba ki yo ki so ki ba kata kadai kajing kemen ka bakraw ka jongki kim ju don kano kajing susi ne kajing apher jumon na marba ki khunru ki ko gung snang yala ki kmi ki kpa bat ki tibru yala ka jong ka kamram ban tre ban kta te kuble shibun perlok papila page kane ka video im yala ka jong ka hok kuble shibun kuble shi jarngo uble nang kerkho kerdo epi harangkat pat kemen ka phat ka bakoy ka bakia